hadin ka jingshakem ya arngut ki sister na kerila ha ka jela Chhattisgarh kane kalalong kamat yakren ha ka rihi boro kowe bat halor kane ka benta UMP jongka Lok Sabha natura parliamentary seat ubadai na ka party congress u Saleng e sangma ulayang bankren halor kane kamat ha ka bu Saleng e sangma ulapan pau ya kane daka jingdom bat daka jingbitar halor ka jingbom simkhya jongka ain ban ai yakilat jingyada yakiro ngai Kristan bat kabasngau phla kalong ha kapor bu Saleng e sangma udang teng bankren ya kane kamat nakaleng usembut lamphang ulapan kud dakabakren ai kublei u Saleng e sangma bat khamtam ha ka ula Pynlip wat yakama jong uro bat lingba ka jingle jong ka ying dorbar kalami ka jingkli bahato ka sarkar India kam sngap nem ya ka sur lane ka jingkren jong kirit pa kibasha khnot be kumban spenkan mau hangne arngut ki sister ki la shakem harangkat weipat ubriu ha ka jela Chhattisgarh halor ka jingkno baki donkti ban pen kelanem bat ban khai briu Handrei nakaleng ki bahaying hasem jong kini ki laimut kila kentai halor kane ka jingkeno ka bomdai bat ka jingkeno ka bomdon nong rem. One more speaker, sir. Instead of catching hold of the drugs cartel and mafia, the government of Chhattisgarh is holding the innocent two Christian nuns, which they were innocent instead of catching all the drugs managed. Okay, thank you. Therefore, Mr. Speaker, sir, thank you. Without any proper Sri just Hanuman Benewal. Hanuman